Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. U Dr. Ricky Andrew J Syngkon, uba long kyrtong jong ka Voice of the People Party, u la ïoh 4,92,779 ka vote, kat haduh ka por 12 shiteng mynsngi, bad tam ruh na khmat ïa ki kyrtong kiba ïakhun pyrshah na ka Shillong Parliamentary Constituency. U kyrtong ka Congress, u Bah Vincent H Pala, u dang ïoh tang 1,67,286 vote. Ka kyrtong ka NPP, ka Dr. Mizel Ampareen Lyngdoh, ka dang ïoh tang 1,58,648. U kyrtong ka UDP, Bah Robert June Kharjahrin, u dang ïoh tang 38,123. Katba ki kyrtong shimet, kata u Professor Lakhon Kma u dang ïoh tang 15,974 vote, bad u Bah Peter Challam u dang ïoh tang 5,907 vote, bad ka vote jong u NOTA ka long 9,065. Ha Tura, u kyrtong ka Congress u Saleng A Sangma u la ïoh 3,67,786 vote, katba ka kyrtong jong ka NPP ka Agatha Sangma kaba bud nadien ka la ïoh 2,17,217, u kyrtong ka TMC u Zenith Sangma u dang ïoh tang 47,647, bad u kyrtong shimet u Laben CH Marak u dang ïoh tang 6,541. Ka vote jong u NOTA ka long 5,606.